Elvis Lyngdoh, bad nga pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka tuition class lyngba kane ka YouTube. Kata sngi ngin ïa kheiñ ïa kawei ka ïongkheiñ kaba dei ka ïongkheiñ class 10, kata ka dei na ka exercise 12A, ka ïongkheiñ ka number 4, bad kane ka ïongkhlei ka ong lamne. The difference between the circumference and the radius of the circle is 37. Find the area of the circle. Hangne ki ong kata ka jingïapher hapdeng jong kane ka circumference bad jong kane ka radius ka long 37 centimeter. Find the area of the circle. Ma, ngi hap dei ban wad ïa ka area jong ka circle. Area jong ka circle ka formula ka dei kumno? Pi r square. Te namar ba ha ka circle ngi don kane ka circle bad ngi don ïa une u radius uba extend na une u point nangne haduh kane kaba kut jong kane ka circle. Te namar ba mynta ngim pat tip katno u dei u radius, te ban wad ïa kane ka area jong kane ka circle ngim pat nang, ngim pat tip kumno ba ngin wad. Sa kan hano haba ïa une radius kan re, ta sa pyndap lano te haba pyndap kan re, ta shin hap pule bha diang lolo diang ka lai ong the difference between the circumference. Ka mut ka pher hapdeng jong kata ka circumference bad uta u radius ka long 37. Ha? To, haba ong difference ha ka maths, ka mut ka thew ïa une sign ne. Te the difference between the circumference and the radius, ha, is ka mut kan long 37. Te sa shu leh lam ti. Te ne lano bun sdang, ha, bun kheiñ ïa kine ki ïongkheiñ. Te namar u ka dei ka circle nga hap bun sdang lam ne. Let r namar jipat kan re. Ïa to da jingkylli. Equal radius of a circle. Te namar ba shi kan re ban kheiñ, namar ong ïa phi mynta ban wad ïa kata ka area jong ka circle ngim pat nang, namar balei ngim pat don ïa u radius, ngi hap leh kumno? From the question, katkum ka jingong jong ka jingkylli ka ong kumno te ngin leh kumta ke. Lano ka ong ka ïongkhlei? Ka ïongkhlei ka ong the difference, ka mut dei minus. Ïa u ïa u circumference bad ïa u radius, ngan da thoh bha. Between the circumference and the radius, the difference between circumference and the radius of a circle ka long katno? Ka long 37 centimeter. Kane ngan da thoh of a circle, circumference of a circle and radius of a circle. Te circumference ne kin apply na ka formula. Buh ka formula jong ka circumference jong ka circle ka dei katno? Twice pi r. Ngi dei ban sngewthuh ka jingïapher hapdeng ka circumference bad ka area. Ka area ka thew kaei? Ka area ka thew kane ka jaka kaba hapdeng kane. Kane ka dei ka area. Ka circumference ne ka thew kaei? Circumference ka thew, ha, sdang nangne haduh hangne ïa une u lain. Thew ïa une u lain. Katno u jrong une u lain? Jylla lane haduh ne. Ïa kata ka thew ka circumference, no? Ka ong ka circumference. Ka jrong une u lain jylla lane haduh ne. Kata ka dei ka circumference. Te ka dei ka formula ka dei 2 pi r minus radius, te u radius shi designate da u r, represent da u r ïa u radius te, te ka long katno? Long 37 centimeter. Te shin sa leh lano ne? Ta shir diang ne ne, shir shota shur no equal ha ne. Ha, naduh no equal, shane ngin peit. Te hangne ka ong, ngin peit, ngin leh sa kumno. Leh lano ne? Shiliang wa n r, ne shiliang n r. U r u don ha baroh ki liang jong une u minus. Te namar u don ha baroh ki liang, ngi lah ban shim common hangne, ha, shim common te. Te chi la dep shim ïa u ar, chi la dep buh hangne lei lei. Te hangne hapoh un end start katno, da chir lane la line ne. Lane la line ne. Tad une. U ar dep end. Te u dang sah, sah start ïa. Sah start. 2 pi. Ha? Haba ngi la dep shim shabar ïa u ar hangne un sah tang u 2 pi. Te une ruh la dep shim shabar. Kaei kaba dang sah hangne? Sah ïarat, te ba ong sah ïarat ka mut not. Te wa ka dei ruh lamta. Haba ong sah, khnang ngi ta choh long lot ar ne, nan ne nga multiply shi ar sien 2 pi choh 2 pi r. Te ne chin multiply ar sien wei ne, chin choh ne, ar ne in. Te ne nga thoh no, 1. Haba u ar da buh hangne, hangne un don tang 1. Te, ne chiliang ka pat khih re, 37 centimeter. Te hangne ngan leh kumno, ngan buh noh ïa ka value jong u pi, nga try baroh baroh ngi ïa tip katno ka value jong u pi. Ha? Value u pi ka dei 22 hapoh 7 minus 1. Minus 1 ti. But hangne chiliang ka pat khih re kan long 37 centimeter. Te ngan thoh noh hangne chiliang. Te ar, dang sah hi ar. Te ne 22, ar sien 22. Hapoh bracket kane ka dei. Chin long noh 44 hapoh 7 minus 1. Te kan long 37 centimeter. Ar. Te ne chin sa lap no. Hap wat LCM namar sha ïa, un sign minus ne. Lada un sign minus, lada sign plus te phi lah re ban shu kheiñ direct beit, ban ong 44 sien 1, 44 minus 1, 44 plus 1, lah re. Chep la no, haba un u minus, lane un u plus, chin hap kheiñ da ka fraction. Fraction. Te ne chin hap ïa LCM shuwa ïa tu ïa kine ki denominator, LCM denominator. Te ne un 7 ne po un ïa re te ne wa la kumno kumno u end beit u 1. Barabor u end beit u 1. Barabor end u 1 te. Te LCM u ne 7 lane 1. Chin sa choh 7. Ta. Kata chinai u bumoid LCM. O ïa une u bumoid LCM. Nga divide chinai denominator. Divide chinai denominator ïa une LCM. Phin choh 7 divide ïa u 7 phin choh katno? 1, choh long 7 te te re. Te chinai bure bumoid lane. Lane ngan lah ban thoh ne. Ha, 1. Chinai bumoid lane. 1 sien 44, phin choh kat long katno? 44 te. Te ka, kan wan sa ïa, wan sa minus, te nga thoh minus te. Thoh na minus te. Ta, noi ka juh chinai denominator. Chi denominator, ïa u LCM, da u denominator, ïa u LCM, nga divide, te ban sa long 7, 1 sien katno, sa long 7. Te 1 sien 7, katno, 7. Te da une u bumoid lane, bu chi divide, chin multiply ar noi. Khnang la mynta, bumoid la divide, chin multiply ar noi 44, mynta moid 1, 1 sien 44, long 44. Te kata wa, chinai 7, chi multiply ar noi 1, kan ta choh long 7 kata hanti. Ka long noh 7. Te kan sa moid te 37 centimeter, ne chiliang kum khih re. Ha? Ta kata. Une por bracket u long sa katno? U long noh, da weng noh bracket u long man ne. U long noh 44. Chim noh 7, sa katno? Ha? Ta, 44, chim noh 7. Te da la ai kliang tu, tu long 14, 14 long 7 ne. Ha? 14 chim 7, sa 7, tu noi saw la dep ai ti, wei, te kumne la jong sa start lai. La ai kliang noh u de, ïa la jong long start lai. Te ti kan long noh, 37 hapoh 7. Ha? 37 hapoh 7. Hane chiliang un ne beit 37 centimeter. Te war kata. Bun buh shi bun ti ka mut kalar hano no re. Ha? Te nga hap no, rah noh ha. Shiliang ïa une. Rah noh une ha shiliang. Te une u la dep em lypa 37 centimeter. Te haba nga rah ïa une nangne shane sha shiliang, ma, haba la cross ïa u equal, lada u dei une uba don ïa u multiply hangne ha khmat, shen ba la cross ïa u equal, te ka mut ka long kumno? Une uba na poh u kiew sha jrong, uba na jrong un hiar sha poh. Te kan long noh 70 kynjang bad u 37 un hiar noh ha poh, kan long na te. Shu buh une u dei u plus, ngan shu pynjih ne. Ngan pynjih ne poh. Shu buh une u r plus 37.7 equal 37. Shu buh dei plus. Lada nga rah te shiliang u kylla saiñ. U kylla noh kumno? Ïa une lada nga rah ne shiliang u kylla noh minus 37 hapoh 7. Kham kylla re une la kynjang poh, poh kynjang. Lada u en plus. Hynrei lada u en u multiply ne ka mut da la cross u equal, u man hapoh u kynjang, u man kynjang u hiar hapoh bad ka sa long lane. Ha. Ta. Te kan long katno, ne nga lah man hapoh ïa u 37 bad ïa u 37, te ne centimeter into 7 kan long 7 centimeter, te kata shu jop ïa u radius ba un long 7 centimeter. Te kaei ka jingthmu ka jong ngi, ha? Kaei ka jingthmu ka jong ngi, ka jingthmu ka jong ngi ka long ban wad ïa une u area, ïa kane ka area jong kane ka circle. Ha, ba ngin wad ka area jong ka circle. Te mynta haba ngi la tip ïa u radius, te ka la suk ïa ngi ban wad ka area jong ka circle. Ha? Te peit ne. Ngi la tip ïa u radius ba u long 7 centimeter. Te mynta ngi shu thoh noh. Therefore, the area of a circle equal pi r square. Te ka jaka jong pi 22 by 7, kan ka value jong pi ka dei 22.7. Radius r, r ka mut long katno ne r ne, u long 7. Katkum te 7, te 7 centimeter, te tene u en arta ki radius, ha? Ka thew bu en arta ki 7, ha? Ka thew bu en arta ki 7, te centimeter te namar u r square ka mut arta ki r. Te kajuh ba ngan thoh 7 square ne, namar u r ne u long 7 de. Te nti sa jop ran. Radius long 7, te namar en arta, jop 7 sien 7. Centimeter mut arta ki 7. Te nga lah ban pom ne r ne. 22, u dang sah kata, sien 1 centimeter, 1 centimeter. Sien 1 centimeter, namar ne leh pom ne sa start 1, ha? Sien 7 centimeter. Te ka long katno? 7 sien 2 kan long 14, 7 sien 2 kan long 14, 15. Te da khyndiat shai re ne 1 wa bu. Ha? Da khyndiat 154 sien 1, long 154 in kajuh. Te centimeter into centimeter kan long katno? Centimeter square. Answer te ka long katte. Te nga tharai phi la suk kan. Bad kin sa ïa bteng lut lut nan ïa kine ki jait jong khih. Ha kawei pat de ka class te nangta kata sngi. Tad katne, khublei shibun.